Ni kedai Bati CCTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat bidor. Ki arkun hun ki bekentup ya ke Meghalaya Farmer and Welfare Association bat ke Meghalaya Poultry Supplier and Retailers Association hakan rutrik urisau arzar arpau kili kendu ya UEM ubapet ya ke trade uba rangken sai karbuki habayedai bat ke jing'e ke baki nong ris yar nong di bat nong tits yar hakajela habayekran bat ki nong yalam jong kini ki artli ki seng kili tho ban ka liang jong ki hadin ke jing jelai jong ke jing wan poi jong ki nong khi na bar jella ka balakta wala ka jingris yar ha ka jella kala nang kiu na ka pors ka por shu kili tho ru ba ka daw ba kimla ban penbiang hadu menta ka dai na mar ka jing wan poi palat ki siar ki ban sabar ka jella ki ba persang ban khnyot ben bat kini ye kini ka kam ka ba ki khon samla ka jella kilas dang ban kiu yang asimat kumu nongri bat ki para nongri siar ya kendu ya ke jing bat kumjuru ki nong khayi ki ya kendu jing harbi de bat ka jing wan than ki ne ki nong khayi ki manabat ngim ong ya ki siar ki manabat nakaliang jongi ni ya thu shai sapi baro ba nakaliang jongi ngim patla ban pendam ya ka demand wane jing don kam jong ka do apo ka yo ka hat tenre ka pat ka ba ni kwa ban ong hak ne ka por ba ka jingwan hi kini kinong khayi ki banabar kalong ba ka pendu ya artli ki kam yangi ki nongri ru ka pendu kam bat ya ki nong khayi ru ka pendu kam ya ka ba ki na Assam dan West Bengal ki rung sha man laki jaka jongkari khasi bat jantia ka jongi khaman laki kendong kin shrat ki rung dala de ki kini no ya ka kam jongi kum ki nongri bat kumjuru ya ki nong khayi kaba kawai kapang kaba kongsan kaba ngiwan kendu yo iam jong katret kalong ba ban kerpat seu ba nginom I love you ya kanika jing khayi ba ai namar ba ngitip syai ba nakaliang kinong khayi ki bawan nabar du mata kindon ki kot ki swag ba biang kum ka trading license bat ki we ki kot jing don kam tenrei ki suan rung kum tu klem da penbit penbiang ya ki jing don kam ki jongki ban kalong kaba kata yang ikum ki nongri bat ki nongdi ta kini kapor niwan ban kerpat syaka council bahkan bu ya kawai ka checkpoint bahkan check tangi ki trading license kenang ba gi kum ki nongri bat ki nong khayi ngindang yene bat kini ka kam bat haju kapor ka jingkwa jongi kum ki nongri bat nong khayi siar kalong ba kasiar kanabar kanwan tang ba kanwan tang hi area Borni Naborni kinong khayi siar ki jongi ki para khasi khara kin le shaw nang tai gan kanlong kum ka jing yok kam ka jongki tenrei menta ka jing ka long ba la penduk kam no ya ki nong khayi ro namar ba nabar ki brew ki nabar ki le sedu sheki than jantia hills sheki jan nong stoin ba kum ta ter tenakaliang jonga kum president jong ka Meghalaya Poultry Farmer and Welfare Association na syukurpat syak council bahkan simkia halor kini ki mat jing dawa jongi kum ka asyen kenang ba kalat yo kam yo jam yangi kum ki kon samla ngindang yo ban penhe ye ki kam ki ba ngi tre kum ki samla ki bom don kam don jam ten keleng jonga pangi kawai di ketuka exit point ke banang thi no checkpoint we an check ikimar ke bawan nabar bat kabenta kabaar pada kini kamde hu tang ata ni kini ki mar ki bawan nabar om tang bagi ban rung haki jaka jung kini ki rilum khasi jantia kabaki sedang menta ban rung di sakitukan kabaki gilas daman yo ban rung man ki jaka no ban bo ikitukan jung ki ba ka jingwan ka jing ba ka jing panan kam daki khasi ki jungi ba ka jing lek binami jung ki khasi ti kangi ya kata ngi ban ikan bat UEM bo lokula ban simkhia ya kata ru ha ka bai de ba takaliang tai ngi skam ba ke borok ka cancel ka seban trai kamha itu kimat ki banyak bu ahmad cuki nasko ba kadai ka kam ka badai ya na kata gadau na kaliang zonga ngana simkhia ban bu appointment ban dia min charge secretary barang kan sai ka buki para bing lai kendo madaga singi la pas ngol gidi gidi tiga de gidi sya ko mala kren syakmat ka ban na kaliang zonga ko nom ikmat ro kesyan ban ninang ya kren nang ni syakmat apa ka council
bala kumno ngi di ban simkia hadu mentang ke padon ke checkpoint tu ban check i trading license te kani ke de jing e ke ta te nak kata daw nak liang jong nga support ikani ban gilai kan em in charge ban nak liang em in charge kula re kani te ko iba ke jing e ke bangi kwa ban kren mentang dia kaya de ba nak we de ba ini ki bru na shaba kini ki nong khayi bana shabar ke jalla ke ni kidon ki bana opar asam ila register ke kali po ribo district ke jong te kum kataru ti hawede baganiru ki gane kam jo state government ti hawede baganiru ikut part state government bagan check kumno ubriu bona shabar non register e kali namar mag bro sekata ki ya KS ki WB West Bengal ba Assam te yakini le se ki bro ki pekmat da ko register no da ko number registration po megalia ka jongi ki yo bania ki baman ti hawede baganiru nagalia jonga ngai i bagade ke jengma ka kraw ini bagade ke jeng pendolan ya ki samla ka jongi ha ka jeng yo kami jang